Ka Tenring Presbyterian Higher Secondary School, ha khandai tarik unailar arajar arpasau, kala penkup buram yalai khandai ngot ki khna ki bapas, ha ke SSLC ba HSSLC jong usnam arajar arpulai. UCM ke KHADC uba penyat sing CM ubadeiru UMDC ka than, ulalong kum ukongsan, ha ke jingdon lang Reverend Ki Nongrum kum usembut kongsan. Nakilai khandai ngot khatsau ngot ki bapas matrik, bat arpasan ngot ki samla ki balapas ceka kelas 12. Haba ai mensi mi ki khana school uba penyat ula kentu yaki bakin treshitom ban long he long han ban pas yaki exam IAS IFS IPS ula ong bahaga jala Meghalaya nadu arajar khatar omdon shu ki bapas IAS bat lekren sharum shaneng balai ki don tangki officer IAS barjala ha secretariat bat kadau kadai namar baki khasi kim don shu ki bapas IAS hadu mentah. Fatima Lincoln. Now we come to the second division. Franklin Carson. Bada Jinghro. Iba Lawon Walang. Damang Kuranang la. Thank you, Crystal. Best Berlin. Wish pi ni ai mun siam pi ku berdoa pi bagi naya kiu ha cing pulih jong pi ki bakam se jirong ni dom kam ni cing sta ha kamat kamen siam bat kecing mesti berkat kejadian kecing tip physically mentally but spiritually ha kecing em jeng tu gibreu ni don kam ni gini idai ban don ka balan sem kecing im ha kecing nang kiu i ke kerdan ni ha kecing long do physically ha ka met ke jongi bat ha kecing mut cing perkhat ki jongi kecing tip kecing ki mentality ki jongi ni don kam nang kiu i kecing puli kecing tip kecing sem phang bat ha ka ju ka por ngim dai ban kelet bang idai ban nang kiu ha ka jing nong musim ni jongi ban syakri yo blai ni aingu yo blai ni don bok ikari bat kacaj berriu ki jongi kabatip yo blai ubadai nunggu unuk thau bat nangkom kasni bat kalau don ka development kam saban ban tip yo blai ban syakri yo blai ha kur kom jom ki niam Kristen bat ki niam tenrai jongi pun ka tribal religion ha ka bangi lakiu ha ka ni ka context jo ka society ka por ka jongi ni don how new life but what next kum ki dong yai benti kum ki khun ki ba ye ki jongi kham tam ke ba ka lawe ke jong fi ka dei ka ching sedang ban kiu na ka menta ba phinang lum nang lang banang kenari ti jong ki ban yo kot se kata kathong ka ba blai udan ban ya lam ni phi ren kat bat imei pa ba ye jong phi kum na do na yeng bat imei pa ba ye jong phi hang ni hayeng kan ka we long ka we ka yeng ka common family ha ka phidan man besmi imei pa jong kimma aban tei ni ya baro jindon kam jong ni don kam ya ki mei ki pa ki ba a jong ki ba dei ki no ka ke be ye jong ni don kam ya ka jin start ka ba ki a ni adi na ki bat rengkat bat ki jin trace tom ki khndiat sa si sen yo ngaklat ngako ban ni far biang ya ki angot ki khna ki ba barwain tahune ubleu nang pendan kam ya pi om tang benang ban ruai
hendak benang ru dah kajingai bat kajingle kajintip bat kajin siang. Nah wes sa sisien pat yang bikin hikai be Yaka invitation what happening kajing pun kam mentatayo ngala long artatien hara long 50-50 kumalak mut benrai dengan wan dengan wan Henry lana syong berperkat bangapet jika syuci ke banglayo ke invitation kapenlong yang nga bangan sodai ban kentai jika ni invitation balai namar bakade ke program kemudian kam haduk kata ka felicitation program hoy ketika program keberit mentangi yo ban yalum lang ni po hall Henry kemudian jingmut ni ong it's a small program and a very meaningful program ka kit jingmut bahan namar ba kum kiniki program felicitation yaki students ki bala pass bha haki examination joki dala kalong haka SSLC but HSLC kumayo cingtip ka result jom ni ka school kalong 100%. A big congratulations ya baro haki participant antar ki students haki ni ki atli ki examination ki ba klawan ra ya ka burom ya ka ye ka sen ni ko ya ladi ya ka school but iki no hikai te ngaso ba kani ka sni kanong ka sni sa kan mau ya phi ha ka jing im ka phi wat nem shim kani ka program ka shulong tang ka program ban pendak kom hoi de singam tip ka jing ai jong school kin ai iu Henry sinangaru ngan IU ke bangala kan ai ketika acknowledgement certificate sila benong kajing itu ya pi ya kajing lebha ka jong pi ya kajing trishton ka jong pi kajing minot ka jong pi de light nang tang anam la ban yaram de se ka school ru kan mau buron ya pi de hangta ling baki ni ki mementus ki bala bu hami ba kan pen mau haga jing em jing at nanti ki jong pi nang ni khmat ke barang bun ba kumno ba nang long shu ki samla ki ban successful haga jing em jong pi te nak mau ya ka jingkran jong Martin Luther Jr. Well, you need to have a deep believe in yourself. Nangit skem pipas bha namar ba pinget halade bakila ban trishton. But kanika commitment ka bakila ai ke jing trishton met ban mensil ling ba ka jing minot ke jong pi ban pule hadu ba pinyo khet unit so jong jing jong. Lada pi longkat falong ru ni ya ni witness ni sakhi benta ya ka jingjok ka jongpi ta ai ba ka ni ka jingjok jongpi kum ki students ha ka SSLC exam SSLC exams kan long ru ka jing kermen kan long ru ka jing ainen sim ye ki ni ki wei pa ki students ki berang board ki jing puli ba ya ki ni ki ba dangdan hapot school let's say nadu class 6, 7, 13 hadu 10, 11, 12 bapinyo mensim nam nakajing trishton jok niki senior students ki jok pi kumang laong bangi dengkam banbu syai ke jinget bahala di nila ban trishton nila ban poisha kata tathong compare la da pi rungkot na pi jerong compare the pi le na pi yong compare the pi longkat bolong Henry haba pi don ka jinget halade ka baskem ba pi la ban pass bha la ban job ag exam ubleiru unkur khu ban yara pi ka ba pinkin mau yangi yakene tien ka ba kodor da ka proba ka ba
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kajing syaptian yo boleh kan long kajing stang jong kajing start. But hang ni aku school nam tak kini keberangdan aku school jing kuliah. Kenma aku mau pastor mana? Pastor nongrum. Ki kemi ki kpa ki baar ki jong pi aku school kini kinong ikai. Kajing kok mo kalau kau berdengkam hanu kata-kata nak kabenta jong pi ba pinang kiyo. But Syua bangan syong nak kuat ban kerandu hak beri jinglong jingman jong keri ke jongi ke state keri India ke kowe kamtam hakam jing start kabla long advance hadu kata-kata hakini ka teknologi science kelai menta ki social media kini kita kibalak ban influence, kibalak ban wanra kajing keladur, haka perhat perdai, haka haka jinglong jingman shimen, dengan syuak ban kentu kumne, ngidon kam ya ka jing start teknologi, henry ngin hak ban nang ban penan kam patiki. Ngakwa ban kentu ki students ban kial tang na arli ke kibab hinglong successful. Kial na ke jinglien ban penan kam ye ke jingki kibasnio bat kabaar kial na kaba pelut por palat haki social media hakani ke cupta like no penan kam ye ka science technology ka advancement jong ka technology menta kat kum kajing dan kam ye pi hakani jipuli lene hakani jitrekam baling orang menta pihak semua ni habai keren sepang kata ke AI mana belajar semua belajar semua nem students rakti mana belajar semua sepang kata ke AI ke artificial intelligence kini ke kila wanra kajing sup hadu bapalat yengi kibrio bateng kampen long shu ingi bentreshtom Pikwa ban thok shiti ka AI kala dan ban lek na dong shudok. Teteng ngim depend shu haladi la depend kaka teknologi. Teke ka mamut ong long persyang ban penshitom yaladi. Kari India kategori kebangi ong ke youngest country kebun bahaki samla ki youth hakani kari ke jungi. Europe, Middle East, kari Sabni, ki hikmat syakari India nama bakibun ki youths. But ki bakum kinu ki youths ngidan kam bakita kiri kintiman. Ngatrai kiri jong kaperthei ki kwa ki youths ki jongi ban literature ki pak kiri. Banlong ka assets nam ta jongki. Undai ki liabilities. Te ke ka bangamut ban pasyat jingmut long lapidan hari la jongru trash tom compare kanu ka kam bat hoy nge kran chapang ka kam sarkar menta maximum ngashwa ban yathu lupai pi ki pas maximum hakashisnam ka permanent regular post bakila ban yo lane bala ban apply Kalau tak kumba 6,000 terli kasih senam. 6,000 terli pat kita contractual. Kibalik seyo ban ai kam ya pi lingba kini central aided fund dari schemes. Kiban kini flagship program juga Sokar India. Lingba kini flagship program create iki post kum ki contractual post. Kum kini ki post ki jumi 6,000 terli kasih senam. Telarangi kain lang baro long 8,000 terli. Te kibala ban apply kam haka sistem iki youths nadu kibala ban apply kanu ke kam kanu ke kerdan omduna ya kan rupo hajar ngut haka sistem. Tekabut klak ban sutu ban compare ya kata ban yanujor kam sarkar like kanu but kiba
yo kala ban apply kidon kat lo te ka pamut ban ong kalong ba ngidon kam ban sotu ya kasap ko ublay u ai hapiru kasap iu ko ublay ai mustuna ban yo so tu jingwai nam poi perkhat tu ki samla students ni na school kin ban sap halu kat tu ladang khabruk khmat aso ba ngap yaki yu mo kata ka saulu ko biang dani katai hapdeng kataru kata wan bha kata surgeon wai ki kintian ai bikini kintian kinlong kijing I will see bikini ki students teladala level kam pen wan la ban recording bha te ngatrai kinla ya kamai bha kini ki students ki jongi te hiapan sutu ikasap te dan hidai ban hak tray kam la jong ne pihak ban tray office ne ban tray kanono kakam te ngakwa ban kentu hakabai bat ka civil service examination lada kalong haka state level loka central haka central midon ki IS midon ki IFS midon ki IPS midon ki pun haki kategori te nadu al hajar khat a ngim don IAS kasishu don kiba yakran sharum shaneng don hakawe ka kuboru kabla mi menship snam larang mentau snam lara ngaken mau ki ong the Kumar runs the secretariat haka heading front page ki Kumar ketika jat jom kita ki bureaucrats nama hasti jongi ki wan ki bureaucrats ki IS ki bomdei ki khasi ki non khasi ki wan ki state affair ki wan tray hang te pos secretariat don ki batho bakin tho balai bawan kita lash kuli halade ladamuan kita manupat bentray ni kakam haba ki bere jungi kimdan Tengah kuat ban kentu yakini ki pelapas 12 ru pin lada piso badan ke jingkhot ba pinya compete ika civil service examination na kloi ban kedolenti ban yalamenti ka mati department Meghalaya Administrative Training Institute kadang haneh pok moding dia tengalak berkeren director deputy director bapin yok training dan lu ki bakwa ban le coaching Shedu Delhi ngalak ban penyerap ya kata namangi don kam shisha ban dan kebriu la jom pinamlak ban syukenno basokar bakalong kuta benta kat bangi ki briu la jom yum dan pat sekretariat jumlah besar nongrum institut bahai kata dan sekretariat te ngikum ki politician ni kwa bah ban dan ki officer kasi Henry undan pat. Dan nama terkadau kini dikawai nak kajing dua nong jema state Meghalaya kajungi. Tengah kentu dekat bensim kau surit nam tajung pi ki bapas bah na piso bakadan kum kata kajing khot bapin compete ya kum kini ki civil service examination ki keluar banyak rat pi. Te bat kum juru nam tak ki jing dan kam ke school. Hoi ngalong tangkum MDC da Sri Syakri Balet namla syuk kumbala perskata kum MLA lekat ni bala ibor bangin penyakran bantau kilak kenti nam ta jingdon kam jong school hagi infrastructure haga management kamtam haga office work kini kita nakalian cuma keluar ban yang apa ke school namar mengidon kam shisha yang ke school ke benang kieu balai ngong unta namar syada ni kathan silang unkan nadu na ichwat syadu syamenrian midon ni kan ke school Presbyterian High Secondary School hatem ring keblak pau ha bak keblak penmi bun ba ki kena ki bapas ha nami but ki pas people nang ni bun ki blak yok kam hak lang ki jong ki benta dengan so bakajing syakri jong ni school kam dei shu tang benta dang shen baru sikap kini kita meladap kelah ajing syakri ke bapa hatam. Buat ini dua belai bagi school kanang asishu
kanang beteng shushu ejing syakri ke bapaha nam ta kini kisnam ki banang wan bar kumjuru ke jing kot jing kya nam ta kino hikai bar ni suthu ke school ke di jong ke balang sponsoring body ke balang kinang buon ki jing and what happening ki jing ngai ip yang scam ban pentulun ni ka kam syakmat kani kalong ke jing island sia mingiru kum kinong ikmat bat ngiru gini dan ringkat school